Teha kani ka no phai jong kani ka sngi kani ka janmit ngadap da kamen sim kajing sngo keman habang ye kat ni kinong karshan jong kani ka Voice of the People Party kiawan ban yadan kat ban snap ban pensyai ya katakan nongrim jong ka party na i president rang ba jong i balong i ba arden milar basayumai teha kani ko por asngo ban ai kublai ya i shongknor badan brom jongi ibalong iba jombor jana ibadai kum ucharman jong kene ka election MDC campaign nangni na RPR nong spung soyong constituency ibalaya lam ya kene ka meeting ibala panya ya kene meeting ha kene ka janmi kene ka nopai jong kene ka singi ka babanta tingas ngoban ai kublai yakinong trei jong ka party ki bala judan rengkat ha kini ki benai ki tayo ki bala leit no ngasngoban ai kublai kham tam ya i president rangba jongi ibala poi ha kani ka por ka bamanta hawa japden ka jingbun kam ke bila be yakin ki meeting ke bapher henry habdang jong kita ki jingbun kam ki jong i ila poi menta ha kani ka janmit banga kerman ba pi ki pat ba pin pitap dak ta kamen sim ka jing song keman ba haba pi i ba i ba ila don rengkat bat ni kublai shubon ba ya ka jing don jong pi bat kum jo ro i ba marbut ma i ba long i wei na ki rew rang ba baju dan hasenda senda bat kani ka party tengas ngoban ai kublai ro ya i kong felita ma ibalong rukum i president jong ka women's wings jong kani ka Voice of the People Party ibalaya don rengkan banya senran lang ya iba ha kani ko por te ngasngo ban ai khublai ru kerpang ya phi ki pat ba ki nong shong snong jong kani ka RPR nong spung soyong constituency ki balaya wan na ki snong ki ba pher ha kani ka no phai jong ni gasngi na do ki long kmi ki long pa ki samla bat kham tam ngai i ba ki don ro ki hap ki beren kajing wan ka jong phi sha ka ni ka meeting ka ai bor ka ai min sim yangi na ka Voice of the People Party nang ni na ka nong spung soyong constituency kublai shibun ya ka jingla kloi ban pelat ya ka ni kapor ban idarkan bat ngi nga na kalyang jong candidate ba ka Voice of the People Party ha ka jinglam jong iba ki ba leibet ban penyang dan ban long kum tau candidate ha ka ni ka MDC election te nga kwa ban pen snow Shaphi ki patba ki nong shong shnong kat to kat ni hagabetei bat ka jing angnot bat ka jing ya lenti ka jonga habangarung shagani ka jelli jong ka politics shikantin arkantin ngampat juyadan benta menno bat kita ki political party ki ba pher kadang dai kasin kabaneng kong du yanga kum usamla rangba ubana kani ka constituency bangan shim ya kani kalam kor bangan mi shekman bangan yakun ya kani ka MDC election ha kani ka janmit kumanga ong namar bangadang tmai ngam don ya kata ki jingtip ke babanya ya kita ki wei ki political party kumno ki pendam kam kumno ki yaj hagi benai election hagi tayo election wat hatu kasgi pantap ya kaput henry komu samlarang ba maka party kalai bet ngadon tang katu katni bangan ya thu bangan pensngau hakmat ki jong phi ya kata ka jing angnot ka jing rong jonga
syaka jeli jong ke politics. Ngasnu tu haba ngarung syaka jeli jong ke politics. Kadai namar kan nongrim jong ke parti. Ngayo i bakini ki nadui presiden rangba baki wei ki rangba haba ki seng ya kane ke parti ke batmai. Lengba kata kan nongrim jong ke parti. Ngayo i ken ya kata kan nongrim. Syapang kata ka clean politics. Lane syapang kata ka sensar kabakut kabasubah. Dei kani kan nongrim jong ka parti kan kalaktik ya ki jingmut ki jing berkat ki jonga bangan rung syakani ka jeli jong ka politics. Ngayo i bah kini ki nong yalam jong ka parti. Kini ki nong yalam jong ka parti. Haba ki seng ya kani ka parti kabatmai. Haban wara ya kata sensar kabakut kabasubah. Ngaong yaladi ladami hakum kani kapor ngong lanopat ngin yami ban ya ai ya kata kakti kadiang kakti kaman ban wara ya kata sensar kabakut kabasubah. Ngayo i hakani ka politics baru si kata ngayo sngow ban ngiyo sngow maka dei ka politics kabajebo. Henry hakani ka parti jong ka voice of the people party pat. Ki ong baka politics kadai kabala sandur dau blai bat kalong kabakentang. Tengi i ken ya kata ka jinglong khoj jong ka politics ladangi ki patba ngi ki nong song snong ye sim banta ban pin khoj yaka. Lada ki to ki jabo ki japan haki ying ki sam ladangin pen khoj kan ben ketu ka jabo. Henry ladangi pen khoj man step bat jen miet. Kan sa khoj ka ying kasam. Dei halor jong kata kan nongrim baka parti kala sang bakan dei kan nongrim ka jong blai ka dei ka bakentang. Dei halor jong kan nongrim ka saktik iki jingmat jiberkat junga mga ong bangan ha ban mi shikmat nga ha ban ya ailem kata ka jing kersan ya kan ka parti kenang ba i presiden rangba jong ka parti bat kini ki riurang ba habaki sangi ka parti hakaway kasni ngin sayo i yang kata sensar kabakut kabasuba hakani ke jela kabai ke jongi hamtam hakani ka soyong constituency ka jongi ru kumjo te lada mangi kum kita kisamla rangba ngim yami hakum kani ka por manoken banwara ya kata ke jingkala hake imlang kasalang lada mapi ki patba ki nong song snong na kani ka nong spung soyong constituency lada pim yami hukum kani kapor ngong lano pat pin perto ya kan nam ke babha jong iba balong kum presiden jong kani ka parti kadai kapor kaya ka jong play kabala seng la sui la shor ya kan ni ka parti ka batmai don ki ba ong yanga kumni imat mapi kum samla rang ba pila slam bat pila mi therefore syakan ni ka jeli jom ka politics menno impat yo idur kmat ya pi pimpat don kata ka social works ka social works haka imlang ka salang ngong haka jing smutho ka jonga kadai kapor bat kaya ka jong play lada ublehi ula ibet bat lada ublehi ula kwa ban wara ya ka jingla hakane ka soyong constituency ka jongiru nga kumus samlarang ba habanga mi hakane ka jeli jong ka politics kamdei ka ba kloitan kamdei ka ba derpor kadei ka por kaya ka ba piang kadei ka por kaya ka ba piang bat hakane ka kenti ka ba mantaro ngangej bat ngasnotho badei ublehi balakwa ban sandur yang kini ke politics hangi ki patba ki nong song snong ngiyo iya kata bada ke jingat ngin job yang kini ke election government ngin job dakan nongrim jong ke parti ngin ya kun persya
ya kata ka bor jang ka pisa ngiyo i bahagani ka parti ka ton ya kata ka nongrim bangin ya lem da ka bor jang ka pisa ladau blay ngan ong biang sa sin ulai bet yang aban long kumutaw nong mikmat na kani ka than na kani ka tong na kani ka constituency akraman bangin scam bangin boy bangin job hakani ka kenti ka bamanta da kata ka bor jang ka spa ka pau henry da ka bor ka bangin nget bangin shania how ta ublay nong bo nong thau jangi don kibawan ban penting ban penkiyu yang lene yang i kum kinong trai jang ka parti hang ne soyong kyong latu mene janmit kata ka shipo hajar kala trai borba sekata ka than ka area tingyai ka chongi mene step abang don hakata ka way ka meeting ngalaya tu ngapan skau sipang nongrim jong ka parti ngongi ngim dei kita ki nong trai jong ka parti ban khang ya kata ka jing ai pisa manore mano henry ni wan ban ya tu ban penshai ya kan nongrim jong ka parti da ka bor jong ka pisa ban job akini kinti ka bamenta henry nga kerman ban nga scam ngapan shai kitu ki nong chong snong hang te ria ding yai ngim ting ya ka jing rung ying ka jong ki ban terwa ya kata ka spa ka pau henry ikerman bangidon ublay idon ublay ngilapan syai ngilapan snow tu kasyong pat sahay ki ba kumno kin jit ya kata ka party kumno kin jit ya kita ki candidate panlong ki syakri jongpi ki ba ki balong ki kenrat te ha kene ka por ngan om pencerong ngan ai tang keto kene ki jingpren lengkot Nasikwa banbu ya kene kawai ke jingkeli dan ayu hagene ke cela Meghalaya ke chongi hadin banglayo ban rakhe ya kata ke jingtap san paus nam dan ayu habanga ku musamla rang ba habanga sedang benrung sakane ke jeli jong ke politics ngayo i bah ke cela Meghalaya ke chongi dan sibun tang ki jing e bat ki jing tuna sudah kawai ke bang akwa ban pensau lengkot ha kene ke por kadai syapang uput usam hadu menta mene ngai iba ka sarkar ka balam kawai hadin kawai ngam yi iba kan la banwara ya utau uput usam ubabiang ngam yi bakan don ke jingsan ya gitu kinong snong kibadon haki khap bordar ladang apa ya kejaya lenti jongka Meghalaya ke jongi lani kan sarkar Meghalaya jongi ngai iba hadu menta mene kadang don tang riu teli kita ki battalion ma kawai kadai ketika first MLP battalion hang tai hamoyong kabar kadai hatura geography battalion kabalai kadai sapsen jawai west jantihil kaba sao kadai hasopian nongston barkabasan kadai hasamanda William Nagar barkaban riu kadai haumran ribhai kidon tang riu teli kita ki battalion kidang don kam hadu nyau lene khambon kita ki battalion bangin yo ya kata ka Meghalaya regiment ha ka Assam keladon daki pauteli kita ki Assam regiment dai na kata kadau kita ki paiba ki nong snong ki badan ka border ki mat sibun ya ki jing e kim yo ya galat ki jing yarap ki jing da na ki pulit Meghalaya ki jongi ladang yo ya kene ka Meghalaya regiment kan longro ka jing da ban penskan ban aju skan ya kitu ki bri ki basong saki kaput barkan longru ka jing mentoy kum kalat ban aikam ajam ya ki khon samla jong ka jak ben riu ka jongi kata ka wai ka jing don kam bangi i baka sarkar kadan kam ban ha ban pet benya don ayu haka sarkar i jongi kumno ka yalam bro san pau tli kisnam san pulai tli kisnam ta ka wai ngi i ba kinong rep kidon na pleng kajing yak sat ha kajing em
ke jongki syaknyat kumbaong I Dr. Ki Eje Sengkon ni balong kum MP jongi yang dai kinong rep ki babsa yang I ki paiba kinong song snong hadu laisin ni shania o laisin shisgi ni shania hakin nong rep hanrai kat nong rep nang serdap dai kinong rep ki ba pen imja yang I ki paiba kinong song snong dalai ban rep lalai ra itu jingdi kitu ki ba khayi ki la yo thiet ya kitu ki chor ki chap ki la imja daki ai wai kali ban ra ki mar ki pata ki mar ki mata to ki la ai la ai nong aki to ki la imja kum ta ter I ba ki nong rep ki dai burlum ban ai ban pendap ya ke pam ke di ya ke jindon kam jongi ki pai ba ki nong song snong henrei kat nong rep nang sardam ong I Dr. Ki Eje Sengkon tasakawai ke benta kadai ka kinowat kinong trekam sarkaru kaju om dai tang kinong rep ki pamat ya kicing habang laya kren ya kitu kato kenengut kinong trekam sarkar ki batre ha central bat ha ka state government kadon kicing pher ki batre ya ka state central government ki don ki issue da kato kakat bat habaki pang kisitom kila ban claim ya kata ka reimbursement lane ka bailuksan ki yo kloai ka jingarap ndre ki batre po jong ka state pat iyo I ba kita ki nong snong ki jongi kita ki nong tre kam sarkar habaki lej ban sim dawai ni ki private hospital jadi ki private doctor ki ha ban lej chwa ki ha ban yo chwa ki jingi tu ki ha ban refer chwa na ki to ki doktor ki jong ka sarkar lane na ka hospital sarkar ladamla ban le kumta kimla ban yo ya ka to ka jingarap kimla ban klein ban dawai ka to ka bailuk san habaki tiap pang ki ha ban yo jingbet na kita ki hospital sarkar lani na kita ki doktor sarkar plus ya kata ki ha ban siu bai nong ya kiro tang ban ai ya kata ka jingpen shisha ting I ba om dei ta kinong rap wat kita kinong tre sarkar ru ki don la ka jong ka jing ha ka jing ya lenti ka jong ki kawai sa ki samla wat kam I ba kita ki samla wat kam ru ba kat shaba phai I ba kam don ka lawai ka jing kerman yang I kum ki samla don ayu ken hakane ka jala ka jong I san post nam larakhe ya ka ta ka jing dap jongga sarkar ka jungi jongga meghala ka jungi san post nam don ayu babun kat sabab hai ong I Dr. Ki Eje Sengkon biang sa sin ka puliro satrai ka kamai ka kajiro satrai tika ka bangakwa ban bu jingkali hangilang pat don ayu ha ka nong na ka nong spung so yong constituency ka jungi ngila yo ya kita kinoyalam kinomai kemat ki jungi san polai teli kisnam laringi baik naka MLA election nyaw polai teli kisnam laringi baik naka MDC election don ayu hakani ka nong spung soyong constituency pai shi hospital rudang duna pai shi school rudang duna pai kilentik sengkin rudang duna habang larung ban lej ban penitu ilade hagi snong ge baper hapo jong gani ka nong spung soyong constituency ngadang lap adu mentaru dai lengba ka to ka scheme job card ki yo ya ka surat ki jengki ki bawan na ka central nrait naga sarkar hi ki jengi ngaya I ba haduk ini ki ki bamanta kim patla ban pen poil yau tau surat ubalong punlum naga banta ki nongrap ki nong shong ki jengi te komo samla ramba habang mi sakani ka jeli jong ka politics kuma ongam dan por bangan peta ya kita jiwai ki nong mikmat ki jungi ki balaya lam da kita ki pau teli kisnam ila shania haki rengi I bakim shem la tre hok kim shem la yalam hok ya kani ka chat ben riu ka jungi ya kani ka soyong constituency ki jungi hadu ini kitam soyong habang las dang ben rung ben swat kadang lap ying bacot ratai bercot ratai katno pau teli ki dangi shim ya ka soyong nang spung soyong constituency taki hajar teli ki ini I badang chat ratai ngam ton por hagi jing syaban ya thu ya kita ki jing hagi shnong ki baper ngadang lap ngadang sham bahkan ni ka soyong jungi ru kadang dan kam menta ya ka jingkala
kadang kam mentah banwara ya kesensyar kabakut kabasuba dai kato ka shipho aja ka san hajar nyaw hajar shipho hajar ka bangiti da ini itidaw dai bangiti ini itidaw ya kani ka put ka badai hok ka bangin jit nang mikmat ka balai lui rela chatte shakum da itai san hajar nyaw hajar shipho hajar da ini itidaw kang mut ya kalawai jonga bat jompi hatu menta mende takadang ong haka soyong jongiru dang don bon ki jingduna ka ai ka baka soyong ka don hakani ka constituency ka jongi ai ka iki baki don hadu mentang idang syania lot ya ki ai berkhat syapar jong ka soyong kemut site sor chelong san polai teli kelaya kita kena mikmat kila lihat ayu Kidon ki khmat ki matla kidon ki skor ki klut kidon ki tin kim kran ya ka jing sisa kim trai ya ka jing sisa tei halor jong kini ki ek jing sisa bro ni salong kani ka soyong constituency ki jungiru ni sadin hadu menta menne ai bagane ka tidau ka balai tido ya ka lawai ka jonga ba ka jongpi kita san polai teli kisnan hakane ka kenti ka bamenta ai bai ni tido bangin om tido ya kalawai ki khon ki kiti ki jong bi pat nang ne shakman in pantikna makati ki ya lenti ki jongi ban bandon ka jing shan ya ki khon ki kiti ki jong bi kata ka dai ka jing angnot ba ka jing kwa ka jonga habang mi habang kwa bandrung sekendi ka jeli jong politics kadai ka taru ka jing ijngai jong kadai ka voice of the people party pi bilong ki pai ba bilong ki kenra ngangan long tang bu sakri bu jong pi ladang am trehok pi don ka bor ka ba ka sarkar india ka lapan ko bor de ni tido apin weng apin be no na kata ka shuki lada pin pat ai la pat kumno pin ben kumno pin kho kumno pin i ya ka jing duna ya ka jing plot ka jonga komo samla rangba ai lat se shisin hakani ka kenti ka bamanta baik bat bisar ken yaw ni samlarang ba hatu lan em ban ai ya kata ka jing sekri ka babha na ka banta kani ka soyong constituency ka jungi da ka jing sngoret yang hangni bada ka mensem ka basngokia apan ya ka jing kersan na phi ki ba ki balaya poi hangni bat ya gitu ki nong song snong ha kani ka than ke area soyong ke bayas ngau leng bagini ki tendong skor ke jing pen sawa lesi fi don nak ki jing bon kam ki chompi phim sim lala ban poi ban ye don rengkat ban gi hakum kani ko por ngapan ye ke jing kersan ke chompi ro ai lan se wat pe than wat pe dong wat pe na kano ko ma pe ya ka nong rim jang ka party ai lan ye ka voice of the people party bakal sensar hagani kenti ke bamanta ban lek hantai had district council bangi kum ki banga kum candidate bangan lek hantai had district council ladang job ngan be ya kata ke bam sap ke bam song thong hagar kat ke jing lang rengkar kan ban ke party shwa bangan shong apwa ban pen kan mau ye pi ki pa ba ki nong shang kan mau se ini tidau what di do ya ka chat ben riu ka jongi what di do ya ka lawai ki khon ki ti jompi ini tidau idai itidau ban rai ya ka yap ka im ya ka pha ka miat bad ya ka lawai jong ka chat ben riu ka jongi hagane ka por ka man sim ka basungkya asungkya ai lat se yanga bu aki jituai pam bu ikin ngilam kinong sensar ki ban ye I tang ye ka hak bad ya ka jingsa tai tang ka hak bad ka jingsa ka balaban tai pat ya ka jela ka bai ka jungi kalaban tai pat ya ka soyong constituency ka jungi tang ka hak bad ka jingsa ha ka ni ka por na kwa ban pentikna bangan tre hak ya ka kam lada phi ki pat ba ki balong kita ki kenra lada phi pensat yanga ban long ku musyakri ki jompi tang de kini kentin kublai shibon kublai syajar